Katanat yada jong kasayria hakas ngipalay, kalapentip bakaway kakana kalado ya kajing emna kajing terbom jong kisipay ke Israel, siya kibenta kapot jong kate karibat shipongot pat kilaman saulang ha kate kajingja. Kibot penyaj kasayria kiyatho ba ka Israel kalatombor siya sayria nakapang jong ka Lebanon, siya kajaga badon kaying mala basyong kipaj ba hapo kanong ba banias. Ha kaba kite kikat wingot kiba kentop ya kate kawe kakana kaba klat no sendon ha kate kajingja. Katanat Syria Observatory for Human Rights kalapendi kena halor kate kajingja bar kalapentip ro ba kajingdon kiba mensau baro kalaki usya ka art pengut. Kumju katanat badaikmi ha kate karina Britain ro kalap pentip ba ka jinglay tombor jong ka Israel siya ki benta pang pedeng jong ka Syria kala shim ya jing em jong ki laingut ki leno ka Syria ki ba yatrelang bat ki leno ka Lebanon ki ba yo jing ka shan na ka kenhon leno Hezbollah jong ka Iran. Bat kum juru ya angut pat ki leno ki bom day na nong Syria Henry ki bayadan bentalang ha ki kam jong ka te ka kenhon leno. Lo ong ba katanat yada jong ka Syria kala pentip ba ki bor pahara kari kila yo bante lekam ya ka jing temu tombor jong ki bor banabar hapo kanong ba Homs ha kasngi balalek.